Ki Nongshet Jasngi High School lane ki Nongshet Midday Meal na Giant Hills menta kasngi ka arpoi tare ubnail ber arhajar arpar kilawan poi hanong ba shlong ban penlong ye kejing ekhi dak bararu ye ki pelakat ban pensngau syaki bor sarkar halor kejing leklet jongka ban siu ye ka bainong tre jongki ka ba dor tang lai phusau tengka jasngi bat la dekhen hak si banai kre tang syahjar tengka kite ki nong tre hak school kum ki Nongshet jingshet ban ai ba me ki khna school kilaong ban alor ka jingrit jong ka bainong tre bat kejing bom ai ye ka bainong ka batikna kalapan jenjar ban nang penduk syushu yaki ki nong ilam jong ketika kenhon na Giant Hills ki bakentup ye kong pioris sengkon bari kong lam jingit lapasam kilaong banadu masdang kene kejing ai ba me ki khna school na du snyam arjar iwe kat hadu menta ka jingsiu kadang long kumju bat klempen kiushu kini ginong tray midday meal kilaong ru bagi ladep ban pensngau ye kene lang ba da kejing tho shaw menteri rang ba ka jela la bon sin ban ye kren bat ka Ministry of Human Resource Development Department of School Education and Literacy henry kene ka klempoi ai ru kalau syukut tang ha ka jing ye kren kene ka kenhun kalaong bakan phano da kejing tho shaw menteri rang ba du jonggeri India namar ka sarkar pedeng kala deban perla ye kene ka pisa henry ka klempoi syaki kum ki badai hok ban yo Day mensen he pertuj inam yong kinong chacha skor puro ngai yen yo khmat yong phi sao bha ya rap ye yor ai ye pen bieng ye kat kam ke jengkwa yong i kemeran dom ko depan ina phi la soltli sao bha na ke chi hajar ye kesan hajar ite pan phi am kerpat phi che pan phi san hajar na ke chau benai ke khat ar benai Europe em me upsai ki kon bikte yong i kamu pon thiang ora pi kamu pon ki wi ki khna ki khien pan ki khon i ong ki be i paisa ya i la de pandam ki yam ki chathe la pando paisa i ki chathe yam ki tang ole no yo i nei ka sngai khna i phi ka jing sau si chathe kar pat yo woro ki no chadas kor yo poi lo in nei ha ka meeting ko pen snyau bahaya lai bai tang khna ho i pi nei ka sngai dei men sni wo ong i pi ka be sarkar dei hem ram i tang wo de yu su ka kan ko paisa kerpat ia phi be sarkar snyau bah ap kichkur ye gi khon gi yong phi hamle ben rei ka kat sangan nei han chala ben hamle ben ra rei gi khon gi yong phi wo phi la lai khi phi wo thangan phi ta lai khi phi ei pathan ye khi gi nong chat skor man hoi mu yor ai phi ye kat no phau hajar ngot gi khat so khat san hajar ngot gi nong chat skor hopo ka me kha la ya man yor ai phi gi kan thai wo do wo dong snyau bah kerpat ia phi yarap ye pat sekawi la na lor ite duik itu lop iwe i jing e yong phi inong i wudu le pa ardan ka chis ni honu syam ar hajar ar phui na pendok bi san panai da yu em kita ite san panai ki waken men ho wi phi ki tang ite san panai la han hoi bu chap thangan ni hon bai phi pa ye i snyau phi dum am ka bai phi ker iu phi ta syau bha kerpat ye te go san panai ku nang sa chaden le pen poi ko poi sa ikat ni mun ho sa di pika mun ho so di pika ham hem ga gan ko hok yong ai ublai la le pika mi nang chrai blai pika ni phi le to ra i go to ru wang na da phi le thong li le kre re ublai pen che ha phi ong blai phi thong a phi ni ko chari ki kam pai ba ki kam sakri ke pa pai ba mun tu man e le ki nong sakri phi le ki nong sakri sao bha ye kre lang wa i to ruman i ki wa he ki wa han re man i ki nong sakri ha ka perthai kat wa e blai i sakni ka perthai tengah du ni ken tenu khajiang ka wi ki jeng karpat nang pun ki nong klam seden karpat sa chisen ni ka sarkar chisen wa wan i ni ngam ku wa de o de wan bun sen de men tu dan hei kelas ku ong ni kat ni to bun sin ra phan pha i pi de ka chithi la kan osen pan ni na phi da sno saron kejing jenjar bangila syam hakin na kisi wala dapat hado mentaro bala ongkong iwan da kabangi sim ram na ki bepa tementang na iwan hak miting ngilarai bana do menta ba namar ba hakipor hak khalai teruk benai jun nila ai ya kita ke memorandum chao chief minister bat hado lai sen lai wat ngila pen kenmau bat hakaba khat san tarik benai Desember ngila ai biang handrai kata uklam jubab ini tanda uklam jubab nilai ngin le ayo ngimban se bandrai no ka wei gerai bangin tho ban tho chisendon ya ka kot ka bangin don ka ban tho sa prime minister namar ladangi ni yai ab yake ke isne yang kamut
kata kemud bakim jangi kembangi je ke kata kadau mentang lerai bangi dai mantho ya kata kot chau prime minister lerai lap lang baro ki MDM bat baro ki bidan lang haka jenran nong tray midday meal cook helper ibadan apa regentia ya kene jing ya nanti jong kene hakateng jong all gentia midday meal workers union ila aye ke memorandum hakti jong chief minister haka laitrik june arajar khat khandai ya keren batu ula ai ulong ba unchim ya keren batu prime minister Narendra Modi naga banta man penkeu ya ka honorium naga syajar bat sakai bai pat man ya ka ngi dawa san hajar te naga to ong la unchim khia ya kane tingi khmi lanti bon chim sisa ndrai pose ba hado benai September uklemle ni ai reminder September December jong arja khandai ro ni ai reminder hade nang to pat lawan sakanika corona covid-19 lockdown te hakito kimyo sebenla ero ndrai kata ro ya iba government ho ka ai ka honorium nam tas ko bunai la poi pat ni arja at puai idang up nado February hado bunai June the government ga save ya kata ka honorium reino do July hado bunai November arja ar puai ke sarkar ke klaim save sho kata ka honorium ka longba ke state government ka asi spa tangga si bunai ke union government ma ka ministry jong education ka ai khandai spa ta total ka long sia jar si bunai nabanta sipeu bunai hak sisna kita ke ai ka government te hagani ka pisa ka wan hata ka durba tang license haka sisnam iseu ya ka pisa te kita ke license ro namanta sipeu bunai kin clear ya ka amount ba khabanai ka basa pat ar bunai kin save next year te unius na marja apuai san bunai ka dangsa unia na February tu hado March ajar puar impat save te ka ne ka jing bom save jong ka sarkar ka kta sisa hado palat kila ngimban save bawan ke chane te ka demand ba ka amde ka demand ngikerpan red now chief minister pun keren you prime minister ya government of India ban pen keu ya ka honorium nak sejar syakasan aja ai khat ar banai hak sisnam save ya ka pisa hak credit to bank account jong ki cook hapo sipau tarik jong banai bami nang tapan khanang ba ka mayram au kandang ne kideng gi pisen ni ong ba ai dek LPG ngin setja tikna school nimar kumbalong manta ki kok ki haban set ka deng bat ranga te ka umro ka de ka jingsa ka de bandan kumkor hapo ki kitchen ki jongka midday meal scheme dai kumbalong manta ki bon ki jaka kim yo yaki kor like tangi badan hapo ki urban area te kata ka ngiapan sakawai bakong santamba ikhon jonggi ki midday meal cook menta ka juk ban be ya ka jingstan ban nang ban pule ban tho kilayas poi sakhamat nrai ban penlut pat ya ka pule puthi ka government ka kam support kane ka bo ka jingma ya amtang ya ki long keme nei ki nong chat nrai ya ka lasha la sisi jong ka janabi khalian ilkong na po mairang na nong stoin nang ta na bhoir kiadan wan ang ni shalom tingisim karai ba kane ka memorandum kala kot ngin ai no menta show prime minister langbao governor bangin summit ke memorandum bat copy show chief minister ngibos bo por hado kalai phutri April jong newsnem arjar atwar ladaga government of India include bat chief minister jongi lakim pen kiu lakim la ai halor gane te ngin ong tan sikan te menta karai ba 97% kinong try mi de mir ko kidai kilong kmi matikan thai kajala ka jongi kadai ka ba nisim jat naga kami kidai tribal piong kumba piong te ngin ong la ki ga government kala bakala la kam ngin hapan perkhat sien ban gilong kami kinyang kum girang ba kin sim ya ka raikot tamat ka jalaro ka haban kala karteng Lada karai al government kam ai ta ngin sim kan la yu ba ka ngin sim benta ha kitik election jongge mali ka banwan apakah hok jong kini kimyo kapisana ka central government kat kung jing ting ina po state government ta lada kam ai kala yu ban yesim benta ha ta election kan man to yu ta kata ka dai rai mi sim benta ha kitika general meeting jong barok midday meal ko